Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamda kasngi. Ka Meghalaya Contractors and Suppliers Welfare Association kala penpau ya kajing sngokya ka bajur halor ki jing e. Ba kajing ya shem ki contractor ba ki supplier ha kajilla. Da ka ba keno ya kajing penslem kajing bam ya trailang kitnat sorkar ba ka rukam aikam bam trekam bha. Habagran shigilat pathai kubor secretary ka association ba Rafeldo Khongwar ulo ong ba wat hadin bala bunsin na pha jingyo sngo sya ka sorkar henry bun ki jing e ki bla slem ki dang sa klempen ben ulo ong ba ki contractor ki syak ta jur namar ka jingya lenti ba ka jingya klum ka jingpen slem ki officer sorkar ban juba bar ka jingbam dan ka rukam pinbet jing e pat ba ka ba shai ba ka ba yaine Uba Khongwar ula kentai ru ya ki jingkran jeng ka sorkar halor ka jingpen roy ba jing yok nong da ka ba ong ba ha ka jing yat pat ba ka jing tray kam kadang sa jing ya khun ba shibun ki jing e ula banjur ba ka jing roy ka ba shisha kam na ban jala da omdan ka jing ya tray lang ka ba shai ka jing kit kli ba ka jing ya lenti ka ba kloy ba ka ba hong ula banjur balada omdan ka jing ya lam ka ba khlan ba ka jing ya tray lang hapreng ka sorkar kitna tray kam ba ki contractor ka jing roy pat ba akan syak ta jur bar ka jing ya pat ba sya ka jing ya tingkho ha ka juk kapor assistant secretary ka association ba Churchills Emily ula penpau ya ka juk ka jing sngokya da ka ba ong ba ka jing penslem ka jing siu pisa ka jing e ka jing yok pisa bar ka jing bam shai ki policy sorkar kila pen khuslai juri ki contractor bar ki supplier Ula maham balada ka sorkar kamshim ya kilat jingyat ki bakloy ban penbet ya kini ki jing e bun ki contractor kin omla shu banyai beteng ya ki kamtri kampat ba ki nong yalam ka association kila dawai ka sorkar jilla ban shimma dori ki sinjam ki badan kam ban pen bahabiang ya ka jing ai kam jong ki contractor bat supplier da ka bapenti kena ka jing siu pisa ka babiang ha ka por ka bade ka jing ya ko jing sin shar ba ka jing ya tre kam ka bakarshani ka jing roy ba jong ka jilla seng kami semat namang na i ka jing e parabon dungi ka taktuan ka por sa por mi kendu karang mi kisni kisnem kata ka jing e menteri ka kontrak kalong ba e isya kunta habai kendu akin ti singkin ka yung ihat ikidukan siya kumni Ija kena dungi kalong ba tang spang ta kayo kam lo jam tang spang kata ka jiba pelai ikibel tang siya kita kam ba kasorkar kam laban pia ite kam gizam hak be dei bagayo kam lo jam long yung jong baro ikum taktor lu ki barit lu ki bateri kita kelas 3 kelas 2 bahadu kelas 1 do tentang imi kam ni sulu register bok sorkar pulut kai ka por ke jungi ya ka pisa jungi ka bastam ke jungi bar renew ya ta ka kontrak lasen jungi banak por sa por kendayo ai kam gizam dei ha bagi pet bagani sorkar kam sim lo pai smat jungi kumta ke polongi begin yo kan ya kenduk par kontrak luar banyak perhat lo takoi galak ganti kumlo begin yak semat banjok begini ke jungi Kidan ki buit nan dari tekimat bi penyukun persa yang sarkar habdai bar kajing dok kam kontrak bar kajing ai basun ya kibil sa ko na kini kalong pa uwi kajing kili ka sunat lah fi kili te kumari nakapos ko yung pingi kundu jinge lalu kam yo jam kuno du bentai kam ngitre ni kundu isa jinge laki long department of repair ka bengi ciki engineer ngi ciki taki het han hala bengi ma bai tim dan mas ngap ngil mun bi i kata jinge kata jing jenja ke jungi langi apil taki bai sangru bala julong ring kita ki iberjurut tang state jungi ru im semayo kata jirap bengi di banyo kumta ka polong ini benginya mi kulis kemat iwi menyerap lang dia terkenal semi ini kasian dulu nah ini kita baru tu bagi kuat pensai di para kontraktor ni bagi jiman jupi kemat menyertai lam ini ke omlong kamri tanaman tab ong ba ngin ai kam mi fi ke jukula jungi umdi ngin ai kam mi fi simet ndrei seren sari generally hi bengi yo ban yertai lang namata kibat ba fair kenapa sorkar kala ban ai kam ni ai jam ni Koi kita terkilang yung isi ba sukwa le si ban suan join no tangman yo le rebel le tangman yo ite kam gijam ndrei kumbangan chupen pencai ni kumis ketri na tei ni kam asem ke jinge ka babun ma ni kendu gibriu ba jinglong mo gibriu gidon jingduna sa bar khat gidon la kajong jing anut kadai pencai pi ba ka jing anut jungi kalong namata ka jiga ba kamiat ng baro i para doktori baro khat ti